Ushankaracharya Swami Avimukteshwara Anand Saraswati ulaong baka kantin sekular kamdai setia ka benta jong kariti sensyar penrai jong kari India. Ushankaracharya Swami Avimukteshwara Anand Saraswati Maharaj hakas ngipalai ulaai ka jingkran ka ba kongsan bah ka bayadai bat ka kantin sekular hakariti sensyar kari India. Ushankaracharya ulaong pakatai ke kentin hakabasdang kamdai setia ke benta jong kariti sensyar kari India hanroi la penrung pat ya kahadin karkum ke jingong jong u katai ke kentin kam ya hab bat ke jinglong tenrai jong kariti sensyar dai na kata kadau babun sin ka kelalong ka phang jing ya kren ka kentin sekular kam syam la don hakariti sensyar hakabasdang hanroi la penrung ya kahadin dai na kata kadau bakam ya hab bat ka jinglong jong kariti sensyar jong kari India bat ya kene kamat la jupani bunsen la ong Swami Avimukteshwara Anand Saraswati hakatanat patai kubor ANI karkum ka jingong jong u ka dharma kamut ban perkhat ya ka badai bat ka basniu bat ban shim ya ka badai bat ban kentai ya ka basniu ban long sekular kamut bangim don jinge dei ai bat ka badai ne ka babakla kane kamla ban jia ka jingim jongno ru kumta ka ne ka kentien ru kamlong ka badai la ong Ushankaracharya katai ka jingkren Ushankaracharya kawan hapning kapor badang yamir jingmut bat padang ai jingkentho da unong yalam khlidu ubaar jong ka Rashtriya Swayam Sewak Sang RSS udattatriya hosabale ubayasaj badai ban bishar bnia biang ya ki kentien sekular bat socialist kibadon haka preamble jong ka riti sensyar ula ong baya ki kentien sekular la penrung hakapor bakerki bat kimdai setia ka benta jong ka jingtho tenrai balabu dau BR Ambedkar kinong yalam ka kongres kila ther teng ya ka Bharatiya Janata Party bat ya ka RSS halor katai ka jingkren jong udattatriya kat ba vice president Jagdeep Dhankar bat menteri ka sarkar pedeng Shivraj Singh Chauhan kila kren ban kershan ya katai ka jingdawa jong UMP ka CPI UP Sandosh Kumar ulatho sya uhedu jong ka RSS umohon Bhagwat hakabau bu jingkali lada katai ka seng ka piang shisha ya kariti sensyar jong kari India haka shiti balatho sya u sarsang chalak Bhagwat ka RSS UMP ka CPI ulaong pakaladai kapor baka RSS kan sangeno ban benthai ya kum kini ki jingetai nakabanta ka jingya pher jai benriu ulaong ru bagi te ki kentin kimdai ki jing penrung be an hanrei ki dei ka nongrim ka baskem utai unong yalam jong ka seng komunis jong kari India ulaong bahakari ka babun jai kiniam kum ka India ka secularism ka pentikna ya ka jingi teli haka jinglong bapher kadba ka socialism ka kular ya ka hok bat ka jingburom ya wei pa wei unong song jong kari